kum ki balat lut bat ki bapundan kam ya kata ka jinglat lut kum ka jing telep no ya ka basniu hanrei kum ki syakri u blaiken ki kristan namar ba kila don kan ha ka jing sha jong Jesus Christ mentai ka long kan ki balat lut Jesus Christ kan ulah pelalui dengan berpina ke bor sinsar jong ke pop bar ke hima ke jingdom henrai ke basngausi pat ke ne ke bajabun sin ki kristan ki jet pan ke dan kam ya ke jinglat lut ke batmai ke jong ki belayok ling bau Christ ha ke ban le ban ya ke pop ha ke ban le ke hop. Dan mereka tahu Petros kin sakun Tuhan ni bakam day ki bakin nan kam bakalai kata jinglat lut siya kaman ai daw ya kaman le ke basnyo ya Paul ban ni kan ya po Galatia kan long kan ka ba san dekat ka ba khatlai ka ba ki ong ni kitin namar la khot ya pi ko param nget siya ka jinglat lut tang ba pin pen tre ya kata ka jinglat lut jong pi ya ka ban ai daw ya ka do Hanreda kajinga it pin e shakri horlokhi. Kajing la lo jeng ki banget. Kam day ban ai bor ban le ke ba manga ma pingi kwa. Kam ta me itu kajing kwa berai. Hanrei balong lat lo balong ki merau jeng play ha koi pagtien ban IT yelde da ka mans ngopa. Shao play ni shao jisu ber kum jo sha kajing im ka ba kum ka jong jisu. Kajing long lat lo Jengah jeng pi. Kam day ye kaman ai men sim yang api bang ini le ki kam ki basneo. Ai nuk sa ka rin dia jeng kila yo ka jingat lut bang ki men ye ka taru kum jo. Ni la long ka ni sa ha kam yong ka yong the land of the free. Ni em ka ha ka ri ba yo jingat lut ni em ka jingat lut. Hare ka mut pat namar bala lut pilam le ka bamon. Ha ji sha ka constitution je ka ri India ki an ki kindon juga ri India ki te ki kom yang ngawat pi wala ngila yo ba kada ki ngila lut ko daro habire be ka jikin kristan e namar ba la plat lut yang kristan ka pop menta ken ngila ken ni bengin shakri yu play kom bala kentu ni ka khat ka ba khan riu ha ka boong kom ki shakri yu play kom ki shakri jong play to em ya ka ji em cho ka jing la lut ya wa phen le ya ka ba ba de ya ka ba sneo